Para riba ia jonga, nga ai kublaya pi. Nga pediang sobha sasisian caka man kibat. Unai weng ulawan ra shibun gijing ai mensiam. Kendiat sengi mencua, kata haka arpun rew terik unai weng. La penlong ya ka program ka bekerpang haka Central Hall, haka sengi rakhe, ya ka sengi jonga riti sensyari ne ka Constitution Day. Kajing rakhe kajing dap shispa asan posnem jongka Vande Mataram haka ribrok kawai, kelas sedang da kajing kemen ka bakrau. Haka arpsan terik unai weng, la penhere ka lamaniam, haram temple ha Ayodhya. Haka ni kejuk kesngi, la play patba, ya ka Pancha Janya Memorial ha Jyotisar ha Kurukshetra. Paralog, kendiat sengi mencua, ngala play ke jakat rekam MRO jangka Leap Engine ke bahek tam ha ke Prathai ha Hyderabad. Ke India kala syeme ke senjam ke bakongsan ha kaliang ke jing penbha ke jing maramot bat ke jing penkalai ki lingsun. Ha katayo balalet, ha ke program ha Mumbai latung yak INS Mahe ha ke kenhun spai duriau jang ke India. Ha ke juk katayo, kakam hau-hau jang ke India kala yo ya ke jing kentiau ke bakrau, da ke jing play ya ke Infinity Campus jang ke Sky Route. Ka yang gum ke jing penpau ya ke jing mut jing perkat bathamai jang ke India. Kajing lap thamai bat kajing klan jong ki samla jangi. Paralog, kari kalayo e kajing job ka bakrao ka liang ka rep ka riang rukum jo. Ka India kala thau ka rekod ka bapau nam da ka bapenmi laispa sanpo nyo million ton ki marbam. Laispa sanpo nyo million ton. Habinu jor bak shpos nam menchua, kajing penmi marbam ke India kala keo da shispa million ton. Ke India kala pau baru haga sport. Dan kendiat sengi mentah lapan bana bagi India kan penlong ya ke Commonwealth Games. Kini ki jing job kidai jong kejat ben rio, bat jong iwei nong shong shnong jong kari. Kaman kibat kalong ke rensan ke bapala, ban wanra ya kum kini ki jing job jong kipat ba, bat ke jing persyang lang jong ki nong shong shnong jongi hak mat kipat ba. Paralog, ladadan ke jingkut jingmut, ke jinget ya ke bor be teli, ke jingla ban tray kum ka kenhuan, bat ke jing slur ban kiau biang hadian balahap. Ka jing job kalong kebati kena, wat hakikam ki ba tam. Perkhat ya ke jok ba empat don ki satellite, ki GPS, bat kilat ba pen ilenti. Wat hakata ke poru, ki nong let jinglet jongi ki yat leng ba, ya ki duriau ba da ki jahat ki bahe, bat ki poi ki jaka ba ki temu ban let. Menta, da ke balet syiliang duriau, ki jat ben rio ha keleng ke Prathai, ki thau ya ke jing jorong bam jukut jong ka hau-hau. Ka jing e ahang ta kalong kum jo, om don ke GPS, bat om don ru ki jing penbet bani a jing tip. Nang ta kum no nginiat chakmat. Paralog, kendiat sengi mencua, kawai ke video ha kerensan social media kala kering ya ke jing mut jeperkat jonga. Kadai syapang ke jing ya kop drone ke bekerpang ke bela penlong da ke ISRO. Hakni ke video ki samla jong ke rijongi, kamtam ki Gen Z. Kila persyang ban penher ki drone, ha ki jinglong ki bedai, bat ki jinglong jingman ha Mars. Ki drone ki kieu, ki sa hajuk katuk anepor, bat nang ta kensan ki hap syamadan. Pitip balai, namar ki drone ki bala penher hangto, kim dan satya ke jingkersyan jong ke GPS. Namar bagi GPS, kamla ban long ha Mars. Ki drone kimla ban yo ekano kadak ne ke jing penyat banabar. Ki drone ki hab ban her da ke bapenan kam tang ya ki kamera jongki bat ki software ki balabo hapo jongki. Kata ke drone ke baret kala hab ban itho ya ki jinglong jong ka kendau ban thau ya ki jingjerong ban sngoto ya ki jingkhanglat bat ban wat hidalade ke lenti ban hyar ha ka rukom ke basngan. Dai nak takadau ki drone ki labathai kawai hadian kawai pat. Paralog, hagani ke jing yakop ka kenhun ki samla na Pune kalayo ya katto kan ke jing job. Ka drone jo kiru kala hab bonsien bat kala bethai bonsien. Nrei kim shim la syarem. Hadian katto kan sien bala persyang ka drone jo ke kenhun kala la ban her katto kan por hapo ki jinglong ke bedai bat ki badan ha Mars. Paralog, kat bangadang pet ke video ka weipat ke jingi I kalawan ha ke jingmut jonga. Kasngi bo Chandrayaan 2 ulado ya ki jing yakren. Hakata kasngi ke jat benrio borok kawai, bat kamtam ki start science jongi, kila sngodu mensiam kendiat por. Hendrai paralog, kata ke jing bamla kam shimla khanglat yaki. Hakajuk kasngi kila sedang banto eka kana, syapang ke jing job jong Chandrayaan 3. Dai nak takadaw haba Chandrayaan 3 ulala ban hiar da ke jing job,
kam dai tang ka jing job jong ka wei ka mission. Dai ka jing job jong ka jing sngo scam ka bala mi na ka jing job ya ka jing bamla. Haki khmat jong ki samla bala pen i ha ka video. Ngala ban i ya ka ta ka jo ka jing shai. Manla ka por bang sakhi ya ka jing IT jong ki samla jongi. Bat ya ka jing IT jong ki start science jongi. Ka donot jonga kadap da ka jing kemen. Kanehi ke jingkut jingmut jeng ki samla jengi kalong ke bor ke bakrau jeng ke Vikasit Bharat ke India ke balayat Chaprang. Para riba iet. Pi baro pi tip tikena ya ke jing tiang jeng ke ngap. Nri bun sien ngim sngutu katno ke jing trish tom jeng ki brio badan shalendat jeng ka. Katno ki riti dustur ki yadai bat katno ke peni ke rukom ba itenat ya ke jing yadai bat kamariang. Paralog haki jaka luam jeng ke jamu bat Kashmir. Dan ujat kenbat basel ubana klau ubala tep kum usulai. Nagi sentio jong usulai ki ngap hangni ki penmi ya ke jat ngap ke bekerpang bha. Kalong rong le bala tep ya ka kum ka ramban sulai hani. Kendiat senam menchua ka ngap ramban sulai hani kalayo ya ke GI tag. Nadu ke tekapor kene ka ngap kalayo ya ke jing itu hakari berokawai. Paralog Haputur jong ke distrik Dakshina Kannada. Ya ki jingthong jingtep jong athan lakhen bekilong ki babhatam na kabenta ban penmi ya kangap. Hang ne ka seng jong inong rap ka bekerteng ka gram janya ka ailenti thema ya kene ka jing ai jong kamariang. Ka gram janya ka labo ya ka jaka pentrekam ka bamenta da ka bapendap ya ki jingdan kam kong kalap ka jaka ban bo ya ki ngap lagi bitor ka jaka set ya ki bat ka jingbut dien da kilat terekam digital. Menta kena ka ngap kala kelalong kamar kabla tip kerteng bat paunam. Kabala poi nadu kishnong hadu kisor. Kani ka jing temu kala ay jing mentoy ya palat arhajar sans pangut kinong rep. Paralog ha ka distrik Tumakuru jong jala Karnataka ka jing trish tom jong ka wei keseng ka bekerteng ka Shiv Ganga Kalanjia. Kalong ka badai baniro shibun. Hang ni, haka sedang lapan biang ya iwei dikot da arteli ki senduk ringap. Lengba kani kerukom, kaseng kala peniaso ya ki babun ki nong rap bat ka jing temu jongka. Menta ki nong rap, ki bedai bat kani kaseng ki trelang bansai ya ko ngap. Ki penlong ya kerukom song ka babhatam, bat ki penpo ya ka syakiyo ki hat kathan, ka bapenyo kama ya ki dakila. Kanuksa ka bakum kani kawan, na ka jinglet wat ngap na ki kap mau ha Nagaland. Hakashnong chok langgan jong kejala Nagaland. Ki jat benriau kiam niungan kila sei ko ngap la bon spa snem. Hang ne ki ngap kim jushna ki row jong ki haki diang. Henry haki clear mau ki bajrong. Kaba penlong ya ke jing sei ko ngap kabadan jingma hado kata-kata. Ki brio hang ne ki let ningkong shaki ngap da kabajai-jai. Ki pan jing bit naki bat ki pentip pigilawan ban lum ya ko ngap hakata gasngi. Nang ta ki ya chakmat bansai ya ka. Paralog, menta kari India ka bo iki rekod batamai ha ka jing penmi ya ka ngap. Khatway snam menchua ka jing penmi ngap jong kari kalong 90,000 metrik ton. Menta kalakio chapalat silak 100,000 metrik ton. Ha kini ki snam balalit no ka jing shalan ya ka ngap ru kalakio palat ya ka laisha. Hapo ke program Honey Mission. Ka Khadi bat Village Industries kala sampalat arsan lakteli ki senduk ringap syakibrio. Kani kala thau kilat yokam ki batamai na kebenta ki hajar ngut. Hagi wei pat ki kentien ka jing tiang jong ngap kanang kio ha keleng ki kendong baper jong kari. Bat kani ka jing tiang kanang kentio ru ya ka yok kot jong ki nong rap jongi. Para riba yet baro ngitip bagat maba jong ka Mahabharata Kalajaha Kurukshetra, Hakajala Haryana. Henry menta pilaban mat hidalade kene ke jingja basakan mau haka Mahabharata Experience Center. Hakane ke center lapen i ya ke jingitho kana epic jongka Mahabharata da ke bapenan kam kidur 3D ki jing pensyai bat ki sur jing pensawa bat kumjo ki boit digital. Habangalalet sya Kurukshetra haka arpasantarik naiwing. Ka jing syam makane ke center kala pendap yang ada ke jing kemen ke bakrau. Paralog. Kala longru ke bekerpang hado kata-kata yang banlet sya ke International Gita Festival. Kabala long ha Brahma Sarovar ha Kurukshetra.
La shon bhai ke jingmut jonga bani I kumno ki brio na keleng ke perthai ki yok men siem na ke jing thok bakhoj ka gita. Hagani ka tamasa la ye I ya ke jingi shim benta ki brio na ki bobon kiri. Kenthop I kito ki bana ka doba Europe bat ka phang bahap deng ka doba Asia. Haga pasdang jong nu benai haga sien ka bening kong la pen I ya ka gita haga rensan patba ha Saudi Arabia. La penlong ru ya ka Gita Festival ka basakan mau ha Latvia ha Europe. Ki Rio dan sab na Latvia, Estonia, Lithuania, bat Algeria. Ki le shim benta da ka jingkemen ha ka ni ka tamasa. Paralog ha ka lariti bakrau jong geri India. Ki nongrem jong ka jingsuk bat jing sngolem ki long ka bakong santam. Perkat ega por jong ka tamaba baar. Ha ka baladon ka jing syap tiang bat ka jing penjot ka bala sapriang keleng saudong. Hakum kini kipor ki bae kakam ka bapala ka balale da ujam sahib jong ka Nawanagar u Maharaja Digvijay Singh kadang yai beteng ban aimen siam yangi wat hadu kini kisngi. Hakata ka por ujam sahib shim la perkat ye kinu jinge te alok ne ki boj ye le thama. Ka jing sngo khya jong u kalong kumno banyada ki khana jiu jong ka Poland ha pedeng ka jinge kun ha ka perthai. Ula ai jakari ki hajar ngot ki khana ha Gujarat. Da ka ba yaki jing im batamai kan nuksa ka badang sa klem dala pani nujor wat hadu kini kisngi kendiat sngi menchua la ple yau durmat jong ujam sahib ha Moshaf Nevatim ha kapang shathe jong ke Israel ka belong ke buram ka bagerpang bha ha ka snam balalet ngalayo ka kabu ban le buram ha ka jaka kan mau buram ujam sahib ha Warsaw ha Poland kata ka khlapmat kalong ka bangam la asuk ban klet para riba iye kendiat sngi menchua ngalalet chakoim bator bani shimbenta ha ka jingelang ka bahe halor ka natural farming la shan bhai ka jingbot jonga de jing persang ki belale akapang shathe ke India ban kentio ya ka rap karyang tenrai bon ki samla ki riu shampang ke blat bet bha menta ki lajet ban tre ka kam rap tenrai bam penjat e kamariang ngale kran bikinong rap hang to ban ngalio jing tip ya jing syam jongki karep karyang da kani karukom kalalong ke benta jong riti dustur hendai jong ri India bat kade ka kamram jongi baro banyai penroy yakne kenang banyada ya kamei mariang paralog kajinge soalang jong ka ketien ke berim tam ha ke perthai bat ka wei ni ki nongba ke berim tam ha ke perthai kalong barobor ka jingja ke bapela ngakran chapang ka Kashi Tamil Sangamam nado ka artarik uno opera on sedang ya ka Kashi Tamil Sangamam ka basau ha namo gahat ka badan hakashi kamat pedeng jong ke Sangamam menta ke senam kalong ke basngo tenat bha hikaya ke Tamil karkalam ka Kashi Tamil Sangamam kala long ke rensan ke bakongsan na ke benta iwei ibadan ke jingedai bat ka ketien Tamil man bang ya kran bat ki brio jong ka Kashi ki jupen pau hado katno ke sngo tenat banlong ke benta jong ke Sangamam ka ailat ya ki banang ya ke batamai bat bani kendo ki brio ke batamai menta ke senam ru ki brio jong ka Kashi ki khmi lenti da ke jingkemen ban pediang sngoba ya ki men ki para ki bawan na Tamil Nadu da ka bor bat ke jingkemen ke bakrau nga kentu ipi baro ban dan benta bat ka Kashi Tamil Sangamam hagejo ko por perkhat ban thau shu kum kini ki rensan ki bapen klan ya ka mensem jong ka ek Bharat Shresht Bharat hangne sasisian ngaku aban ong Tamil Kalacharam Uyarvan, Tamil Moli Uyarvan, Tamil Indiavin Pirumidam, Kabamot, Kalariti Tamil kalong kabakrau, Kaktian Tamil kalong kabakrau, ka Tamil kadai ka jings ngo sarong jong ke India. Para riba iye, habagi bor pahara jong geri India ki nangklan, iwei nong India is ngo sarong. Hakatayo balalet, ka INS Mahe kala syathong ha ka tenat sipai duriau jong ke India ha Mumbai ha pedang ki katto kan ngot ki beriau kala don ke jinge kran ke bajor bha syapang ke jing penwandur tenra ya ka ha kawai pat kaliang ki beriau ka Puducherry bat ka Malabar Coast kila sngo kemen ke kerteng jong ka ha ke jing shisha la ai kerteng Mahe ya ka na ka jaka ke bekerteng ke Mahe ka badan ke jingi opateng ke beruspa ki babon ki beriau na Kerala bat Tamil Nadu kila kedauru baka syap jong kane ke jahat ke Seriam bat ke Urumi ka wat tenrai ka balak ban penki ka baju penan kam
ha kalari payutu. Kalong kabasno sarong yangi baro ba katanat spai duriau jongi kanang kiustat sya kajingla ban syania halade. Ha kasau tarik uno pra ngin rakhe ya ke navy de. Kane kesngi kedai kesngi ke bekerpang ban buram ke jingslur bamla ban penrem jong ki sipai jongi. Paralog na kabenta kito ki basngo tanat ki kam jengok kai perthai ki bedai bat ka tanat sipai duriau. Ka ri jengi ka ai shibun ki jaka ha ka bala ban yi bat baniok jenghi kai shibun. Ha ka rut duriau basya ka pangsep ni jengri India hajan ka Somnath ha Gujarat. Kadan ko ka distrik ka baki khot ka Diu. Ha Diu kadan ka Kukri Memorial bat ka museum. Ka bala IT Kerpang sya ka INS Kukri. Hagowa kadan ka Naval Aviation Museum kablong Kerpang ha Asia. Ha ka INS Dronacharya ha Fort Kochi pila ban let jingo ya ka Indian Naval Maritime Museum ka bapani ya ka history jong ka rijongi ha ka Duriau bat ka jingkala jong ka tanat spai Duriau jong ka ri India. Ka Swaraj Dweep ka belatip menchua kum ka Port Blair ka de ka jaka ka badan ka Samudrika ka Naval Marine Museum kabla benar na kebentaban penpau ke history beruspa jong kene kathan hakikam Duriau. Hakarut Duriau Rabindranath Tagore Hakarwar ka Worship Museum ka peni ki dur jong ki namding bat ki tiarialia. Ka Visakhapatnam ka danrut ka museum ka bapeni ka submarine ki helikopter bat ki lingsun baro ke biadai bat ka tanat spai Duriau jong ka India. Ya kentui pi baro kamtam kita ke basngo tanat ya ke history ki sipai bapin bo ka thong bandet jingo ya kini ki museum. Para riba iet ka ayom telang kalapoi bat rengkat bat ka ayom jong ki kam jingo kai perthai ke bedai bat ka ayom telang kalapoi. Bon kiri ya ke perthai ke lapenlong ya ka kam jingo kai perthai ha ka por telang kum maujam ba kongsan jong ka yo ka kot jong ki. Kini kiri ki penlong ya ki kat to kani tamasa telang bat ki kam sport ha ka por telang ki bat job tam ha ka perthai. Kila thau ki jingsham bekerpang kum ke jingle skiing, ke snowboarding, ke snow trekking, ke ice climbing bat ki park ki badan do tha na ke benta ban lit kai ki long yeng. Ki bala kelalong ki jinglong bekerpang jengki. Kila pen kelaru ka tamasa telang jengki sya ke jingkring ha ka perthai. Paralog kari jengiru kadon kalat ke bakrau na ke benta ke kam jengok kai perthai ha ka por telang. Ngidon ki luom kalariti ke beruspa bat kilat kilenti ki bomdon puot na ke benta ke kam jengok kai perthai. Kani ke ajeng kemen shibun. Hagi ni gisngi ka kam jengok kai perthai ke por telang ha Uttarakhand ka kring shibun ni ki brio. Ha ka por telang ki jaka kum ka Auli ka Munsiyari ka Chopta bat ka Dayara kinang kampau nam syusyu. Dan kendiat tayo mencua haga distrik Pithoragar la penlong ya ka high altitude ultra run marathon ka benengkong jong ka jela ha Adi Kailash ka bajrong kumba khatsa hajar sanspa phut nasla Duriau. Palat nyospa san pongut kinong ilakai na ki khat prateli ki jela na kelengkari kileshem benta. Ka Adi Kailash parikrama run ka bahan 20 kilometer kelas sedang ha kapor san beje men step ha ka jeng kriat ka bajur. Hendrai ke jing shit rehem jikinong yeshim benta kalong shisha ke bapala. Kat badan tang kumba ar hajar ngut kinong wan jung okai perthai sya Adi Kailash laisnem menshua. Hendrai kene ke jingdon benta kalakiu sya palat laipau hajar ngut. Paralog tang haki kendiat tayo on sepenlong ru ya ke Winter Games ha Uttarakhand. Kinong ilakai na kelengkari kinong jung okai perthai bat ki ba iet ya ke sport ki sngo kemen ni kene kelumpung ilakai. Lakalong ke jingil akai skiing, ne ke snowboarding. Ke jing pen kreat ke benta ki babun ke jingil akai ba pensyong nong rem hota kala sedang lupa. Ka Uttarakhand, kala pelet jing mut ru, ban pen bahai ke jing penyaso, bat ki jing tay ban kentiau ke kam jingok akai perthai ha ke por telang. Lawan ra ru ika mat trekam ke batamai ha ke baydai bat ki homestay. Paralog, ka ayom telang kawan ra ke jing itenat ke bekerpang ha ke jing yalap wet in India. Da kesngik siar jong ke por telang bat ulo kendo berben na ki jaka luom. Ki luom kila nang kampau nam na ke benta ki jing syong kurim. Bon ki jing thok syong kurim menta la penlong kerpang haki ruat kawa gangga. Parlok haki ni kesngi telang. Ki tem jong ki luom makasang ki kelalong shi benta jong ke jing syam ke basa bat pi ha ke jing im jong pi.
Lara pitmu bandit shano ru akan ke portelang to perkhat iki them jogilo makasang kum kejaka bapin lek. Paralog kandiat tayo menchua kalalet Bhutan. Kum kini ki jinglet jengok ki plelat ki jat jingya kran bat ki jingya tai baper. Hakan ki jinglet ngalai kendo usiem ke Bhutan. Yo kpa jung u bulong usiem barim. Yo menteri rang bado bat ki wei ki kenram ki lendan. Hagini ki jingya kendo kawai kalong ka basai na barok ki bangalaya keren. Barok ki lapan pau ki jing sngungu ye ki breu jung keri India ki balapa ki snap Buddhis. Ki badangsa ki belong kentang jong ulot Buddha. Man kapor mga yo sngowi kani ka dono jonga kadap da gejing sngo sarong. Paralog yakum kani gejing sngo shitrem la yi haki babon ki weipat kiri hakabedei bat ki snap bakentang jong ulot Buddha. Dang ha unu benai belalet yakini ki snap bakentang lara naga National Museum sha Kalmikya Harasha hakabakan yam Buddhis ka ken kentang. Laito yang bagi beliau ki babon ki lawan ki jaka ki bajengai jang Russia ban sakhi yaki. Yakini ki snap bakentang lara ru sha Mongolia, Vietnam bat Thailand. Ha ka bagajing pediang buram kala long ka besngo tenat. Ha Thailand wat usiem ru ulawan ban ai buram yaki. Bani i yakum ka ni ka jingya dai ka bajelio bat ki snap bakentang jang ulot Buddha ha kaleng ka perthai kalong ka bapen kemen shisha. Kalong ka ba ai men siem shibon mantep kumno kum kini gijing temu ki kelalong kalat ban penia soalang yaki beriau haka perthai. Para riba iet ngajukun tu ye phi ba pen ra sakmat e gijing perta ban pen pauna mela gajong ne vocal for local. Kendiat sengi menchua haka jingelang jong ka G20 haka bede ba gijing ai sngo bhash kinong yalam jong ka perthai. Sasisian ngalaban yaka vocal for local. Gijing ai sngo bha bala ai ne ka benta ki patba kari India ki pen pau ki ne gijing sngo da kejing sumar ke bekerpang. Haka por balong ke G20, ngalai ho presiden ke South Africa, ya umat renong jong unata raja. Kan nuksa ba itenat, jong kejing trikti jong ke jok chola, ke bedai bat ke pateng tenrai, jong ke Tanjavur ha Tamil Nadu. Menteri rang bado jong ke Canada oleh yok pediang, ya ke dur jong kulai rupa, ke bapen iya ke jing start snajing shna, ke ba itenat jong ke Udaipur ha Rajasthan. Lai snobha yo menteri rang bado jong ke Japan, yo umat rupa jong Buddha. Bapen iya ka kamshna rupa ke bapau nam jong ke Karimnagar ha Telangana. Menteri rang bado jong ke Italy, ulayo ya ke yet kemi rupa ke badan ki dur sentio. Ke bapen iru e ke jingshna tenrai ya ki nar jong ke Karimnagar. Hau menteri rang bado jong ke Australia laai da ke urli renong ne ke pliang belasna penitenat bahada ke renong. Ka kamshna jingshna ka bapau nam bha ha Mannar ha Kerala. Ka jing temu jonga kalong baka perthai kan tip syapang ka jing trikti ka buit thau bat ka riti dustur jong kinong India. Bat baki nong shna jongi kinyo ka rensa na ka perthai ban pen iya ka sap jongki. Paralog na sngo komen baya ka mensiem jong ka vocal for local la pediang da ki million ngot ki briau na kalengkari. Menta ka snam hawa pilet the jing thiet ka por le komen. Pila day banyo iya ka way ka jingja. Kaladon ka jing penpau ka basay, ha ka jingjiet jong ki breo, bat ki mar ki buwan rong ha ki yeng ki sem. Ba ka ri ka wan pai biang sya ki mar tenrai. Wat ki nong de jing de barit barya ki la sngo tho ya ka ne ka jing kala. Ha ka ne ka kenti, ki samla ki la ay bor thamay ru e ka jing yalap vocal for local. Ha ki singi banwan rengkat ba ka jing thiet jing pet na ka benta ka Christmas bat ka senam thamay. Kan sedang ka jing thiet jing pet ka ba thamay. Ngakwa ban pen kan mau sa shisian ya pi. Kan mau ya kejing perta, vocal for local. Thiet tang ya kabalashna he India, bat de tang ya kabalashna daki para nong shong shnong jongi. Ko para riba iye, uni ubnai, ulalong ubnai ubala bon ki jing job ki jingil akai jong kari India. Ubnai ula sedang da ki jing job jong ka kenhun ki kentai ki India ha ka ICC Women's World Cup. Hendrai wat hadian kataru ka madan nela akai ka layai beteng bansaki ya ka jingel akai ka bashir rem. Kendiat sengi menchua la penlong ya ka Deaf Olympics ha Tokyo. Ha ka bak India ka la pen i ka jingel akai ka bat tebet tam jongka. Ha ka bak la yo arpho telik takma. Kinongel akai kentai jongiru kila thau history. Ha ka bak kila job ya ka Kabaddi World Cup. Ha barok ko ka lempong kila le akai bha bat kila job ki dono jong iwei inong India.
Kinongil akai jongiru kila peni ya ke jingil akai ka bapala ha ka World Boxing Cup Final ha ka bakila yo arpau teli kita kema. Paralog ka weipat ka jingjob ka balai keren bha ka dei ka kenhon jogi kenthai jongi ka bala job ya ka Blind Cricket World Cup. Ka bakam phala syok kalong baka kenhon jongi ka la job ya ka lumpong yel akai klem da syarem wat tang chisian ru. Iwei nong syong shnong jokari isngo sarong hado kata-kata ya iwei nong yel akai jong ka ka kenhon. Ngalayo lat bane kendo ikene ka kenhon hagi yingsa umentri rang bado. Hoot ka jingslor bat ka mensiam jongki ka hikayingi shibon ki aka. Kani ka jingjab ka de ka wei ni ka jingjab ka ba krautam ha ka history jong ka kam sport jongi. Bat kandang yai peteng ban ai mensiam ya iwei inong India. Paralog hakini gisngi karukom batamai jong ka jingil akai endurance kanang kiustat akari jongi. Da ki jingil akai basya shitom ngamut ki kam ki batunjuk shisha ya ki pot jongi. Hado kato kan senam menchua ki jingil akai bakerpang kum ki jingil mare marathon bat ki bike thon ki long tang na gebenta ki katto kat ni. Henry menta shibon ki ik kala. Laithu yang bapalat shihajar sans patli ki jingil akai bele akai shashitom lapan long hakeleng kari man la ubnai. Kinongil akai bonsian ki lech ki jaka ki bajingai banishim benta hakini ki jingil akai. Paralog kawai genuksa jong jingil akai endurance kadai ka Ironman triathlon. Tang ban perkhat bletho yapi babidan tang kendiat sngi ban pendep ya lai teli ki kam ki bae hado kata-kata. Ban jengi 100 kilometer hadu Riau, ban nya cycle cispa prapau kilometer, bat nang ta ban mare ke jingjengai kumba 10 kilometer. Pila ban sngolengo kumno kanikala ban long. Hendrai ki brio ki badan ka jingkut jingmut ba ke jingslur ke baskem ki pendap da ke jingjob ya ke ne ke jingele. Dai nak ta kadau bala khot ya ka Ironman triathlon. Ya ke jingelang ka bakum ka ni la penlong dang shan hagowa. Menta ki brio ki sngo tanat bani shim benta hakum ki ni ke jingele akai. Ki dan bon ki weipat ki jingye kop ki bala nang pau nam bha hapreng ki samla jungi. Hakini ki sngi bon ki brio ru ki wanlang bani shim benta ki program kum ka Fit India Sundays on Cycle. Kini ki jing persyang barok ki arab ban kentio ya ka jingkot jingkya hakelengkari. Paralog bani kendo ipi manla ubnai kalong berobor ka jing syam ka batamai bat ka penrus pa yang ki khana jongpi ki jing persyang jongpi ki penslur yang aman kapor. Ki jing ai jing mot ki bapipa bat ki jing syam ki bapiasam ki kubor jongpi ki penslur yangi ban penpau ya ka jing bon ki ai jong ri India hakane ka program. Ondang ya kendo ubnai banwan kasnam arhajar arpusan kan sakut no. Hagi babon ki benta jonggari ka jing kriat kanang jur. Hakapor telang sngoba ban sumar kerpang yala dia bat yala ka yeng kesem. Hau banai banwan ngin sekran chapang ki pang ki batamai bat ki brio ki batamai. Kublai shibon.